kublai pi baro perlog be kani ka video ka deish phang dexamethasone udawai coronavirus uneu dawai dexamethasone udeu steroid bala penun kam nadu snem khat khandai span rupho man penduna ya ki inflammation haki jingpang inflammatory disorders ka jingmentoy jong new dawai ya ki nongpang coronavirus la laba ka clinical trials bala le hari bilan lanika United Kingdom hakaba arajar ngut ki nongpang COVID-19 la yojing sunut sumar dau dexamethasone kila ay 100 miligram shisin hakashisngi hadu shposngi hakaba kila compare pat bat ki sawajar ngut ki nongpang ki bom ay da uniu dawai ki badon hau ventilator ka jingyap ka hier na ka 100% shaka arpo %. Ki badon hapo u oxygen pat ka jing penduna ka hier na ka 100% shaka arpo %. Henry hakibash to malu malapan kam don jing erap ra Yau new dexamethasone la pendon kam haki jingpang inflammatory disorders kum ka asthma ka arthritis te kumnu ban ay u dexamethasone ya uniu dexamethasone la ban ay da ukuli bandi lani orally bad da ka ba inject haki thits nam lani intravenously la don ki ba ay da ka ay intramuscularly ru da ka ba ay haka ba inject ya ka ksa bad ulong ba tador ka ay ka mechanism ka ba penlong ban penyarap ya na bentau ni coronavirus kawai ka day ka penduna ya ka inflammation bala penmi da ka immune system hapor ba don yaw ni knyang coronavirus lani ki ba ong ka cytokine storm hapor ba ka don ka cytokine storm kini ki cytokines ki day ki chemicals ki ba penmi hakamet jong ubriu lada ki yo ya kano jing shitom uniu deu dawai baningkong ban penim ya gitu ki ba shitom jur na u coronavirus uyada ya ki lungs lani ki tor badu penduna ya ka jingkta jong u coronavirus ya ki lungs ka jing sumar da uniu dawai ka shimpor tang shposngi kat kum ki nongle research hari bilan ki ong ba lada tip nadu menshwa hadu san hajar ngut ki nongpang la day ban yo ban penim ya ki te kat kum ki doktor ki ong ba yakini ki steroids la pendon kam haki nongpang badon jing stom haki lungs nadu menshua bad ka ICMR ru kala pentip badai ban pendon kam tang haki to ki bashitom jur ki badon hapo u oxygen bad ki badon hapo u ventilator namar ba shisin ba ki nongpang coronavirus ki don hapo u ventilator kalong ka ba ma bad kala ban poi shaka jingyam takadaw dewan pendon kam tang haki to ki nongpang Henry ka ICMR kala maham ru ba ya ki basito malu malapan kim de ban pendon kam ya uniu dawai namar ba kala ban penjur shushu ya ka jing shitom coronavirus bala don hapo kamet chong ubriu tapi don ban klish phang uniu dawai lani ki steroids phila ban kli ha ki comment section harum kublei shubun